Kakong berjuna lengdo kawai na giberan jingjuna ka boryo i kelami syakmat ban penpau ka jing sengau diau mensiem namar ka jing pendap menteri rangba ka jela konrad gesang ma ban aikam aicam meka habai keren bagi la patai kubor ka arfratrik urusau jobsan kakong berjuna kalai tu bamen ha ka nyutrik ubnai jemang jobsan ka lek bani kendu i menteri rangba habai deb ka kam ka jam ba unirap eka Kakong berjuna kalai tu ban kaliang menteri rangba ulai rap pisah we deb ka jingpuli jongka Henry kaba banjur rahmat jung galong bakadong kami kam gajam ke bobiang kat kum gajingla bat jing sempang jongka shushu la ong man kasngi kalek ba yu khunlung barang shisnam tam ban ya cherum sheneng bandi jingde tam ban yok pendap hayeng sem kumta kong berjina kala ong ba konrad sangma udi ban cuba balor ni benta babalai ka slam ban penyo ya kata ka kam gajam hadian ka tu ka jing kendo jang baning kong ngaklem tang ka tu ka first time ka sim baning kong bangade ya kendo iru kalong kabajen jar hayang aban jo kendo i ngan ya thu hok balingan buri buat ki baap kini ki staff berit baap nang tu na reception ru kim da sya yang i bandrung syapo ki perking nringa da ka jing it blay ai bor blay ngala ngayo lat bandrung syapo ngayo bandrung syapo ngayo ban kendo i Henry ki perking bahagi ni ki staff berit kinda phone sa office ro ban kali ba idon nem don ha office katnu baji wan kiong bet puno kiong na bun ba im juwan sa office ilek ba ki kam project jong i hanakat ba inwan la amit bun ba im juwan sa office ilek direct ba ki kam project jong i ngala haba nga phone sa office jong CM ngadon ka phone number jong kiong ba yang akum ta kengan le akum no Haga jing sisa namar bangas ngusuk kan bakil iPhone number kum ta tengah ngusuk namar teng ye ki bahe bahan sisa te ngindek kulmar ngimnap ki kalong kum ta ngimnap sisa baki bunkam nriman ba phone dang ngakeli khnang bang akwa ban tip bang ame ya kendo ngani penken mau ya imo kiong bet yang kum ta kiong na bun ba imjuan sa office ileg ba kam project kat ba inwan hana la aslem tangangan ong sukum no ngan apsa ang tu ha office jong i mantaman kasingawan siyo nga bala nga ba di kun sa sendeng ru masuyo aspa mo bay dut bay bam khulung ka bay kani katay dengan lengan syong hang tu baro singan ap ya iman kasmi nata ka daw nga phone kanang bangan tip nang bangan jo ban ikendu ban keli ban perken mau ban yakren ban syai nriki no office ki ong bayang kumta man baka phone arsin laisin nga phone ki ong kumta tengam na su ban ong iya lo kasta dita ka daw nga kerpat yung surkar sisin subha ban penkloy kani kakap namar nga don kam kerki kakam these very few years bang adang kwet dang khia I'm still healthy I want myself to be employed. But ngadon ko hok ban yokam. I have the right to be employed. Katni ngala puli ha. The first blind to finish my masters in English. The first blind to pursue PhD in English. The first blind to clear UGC net in English from Meghalaya. The first blind to publish an article. Why is the government not accepting me? Ngakwa ban keli ngakwa ban tip ngakwa ayo konrad berubah Alex ban reply yang lano kin penbiang yang kata kam kumbay la pular pajba baro ka imlang saalang ka kami lenti unday tang mga baro ka imlang saalang jo kami khalaya bat sabat jo mi khalaya ru kami lenti ba un yarap sisaya I un penyo sisaya I kata ka kam kumbau laong unday tang mga ba kami lenti kan ni baro ang iap kami lenti kadi kata kebangang aku aban ong ni boleh subun kau habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus f hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi ban ai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.